Play Pibaro, Ipidang Subhai Pi, Chapit Kmi, but Kikubo, Baman Kasmi. Kasengkasi Student Union, West Castle District, Hapo kajing ilam jungpa John Fisher nong siang Presiden. Haringkat kajing idon langru ki dekot ke KSU lengam hineng Bray Area Unit. Menta kasngi kilalej bania kendu yu Deputy Commissioner ke West Castles, uba tilingwa. Nagbenta bandawa nu uba uday banbu no ke infiltration check gate, Hanong Chram, West Castle District. Habay ekran sikilat patay kubor hadin kajingwan ya kendu yu DC, nakalian kinong ilam ke KSU, lan pauru dok baong bakim kwa bakatanca langkan kelakum ke icamati, namar hakisnam ki beladab, kiladon sibun ki jingja ki bapensyong seir ki pajbak tanca lang, badai halor kini kinong rem bakaseng kadawan u DC, ban buno ke infiltration check gate, kenang bantela kami karung kami jong ki breu banabar. Kila ongru balada ki board district kimla ban lei ai, kaseng kamban se ban shimno de ki wepat kilat kilinti, nakabenta ka baha kamiat jong ki pajbak katanhi barokaway. Takasi nak kalian jong ka KSU West District rengkat baka lengam Bray Area Unit lawan ikan di UDC bandawan UDC onde banbu no ka infiltration check gate anti apo nong siram markumbang yu imenta kini kipor padang day kapor por kai pateng nak dibun kit khar kimandar ki bawan na kiwi ki state bawan balah apo sialang tekelong ki mahadu katak ta nam ta kajat bandar jongi kajingwan rak kajing pangjing sistem kawan rak ki jingmah kaya debat ki kai pateng kinong tu kinong tem ngimtip kiwan ai mar kumang i kini ki por kinong tu kamtam ki mandar kiwan penjat ya kajat bandar jongi hendak tina kaliang jong jongi kakes kaseng ki isu idawana audisi bodai prekam nomor dor banbu ki infiltration check gate kamtang ngimtip onong siram pada po atiabari kumang i judawa nakaliang kaseng ki isu ba sarkar kadiman bu no ya ka entry and exit point dimentah sarkar kadiman le mardor marada sarkar ka le suki kan sawan ra kanu ka jingma ya ka kai pateng ya ka jing im jong ki para kasi jongi te nak le kaseng ibu ngi ai podcast ya DC bode ban le eno mardor le kuntan ka le kaseng im ban se bangin shimti kali jong kiti bangin ya smart ban le kam temta kasnya ka katwai tarik marai katwai jong sama tar arpau hilai ban kendu yu Deputy Commissioner joka West Castle kai ka nong rim ka ba ngiwan ban kendu batu kalong halor ke jingrung jongmi jongki barjala hadin ba ngila bu ki nong setiat jongi kato ka nengut ban pej benia ya ka jingrung jongmi jongki ni barjala ngisyam ba mensingi kim da wantan nerei nda pej pat hapor ba mit kum khatwei ka arbaje kum tu kini ki barjala ki lawan rung hang tai salang kelan matai ter te ngimdon jingtip ero nai kimi kini ki barjala nai ki mi nai ka background ayu ka bid ka ba ki wan rei de lor kini kan nongrim ba pelong ini keseng bangin mi ban wan ban kendu yu DC kenang ba nakliang jongu un pej ba bat pej ne ya kini ki jingrung jingmi jong kini ki barjala marba ngisyam ba kani ke jingwan jong ki barjala ka penlong ini ke jingma nomor ba ka songsuk songsan ru ka de gawai nomor ke emlang salang jong iru kan sakta nomor ngimtep kini gide giriu sniu ne kini gide giriu baharu nakaliang jongi ka KSU lengam neng Bray ngidawa naga audisi ba kinbu e ka ceget hanong ceram nomor ba ngisyam ba hangtai ada no dubi ngatrai kala don kala kuna ka ba kim da cek ba ya jingrung jingmi kun jong kini ki barjala dai halor kata kan nongrem ba nakaliang jongi kaseng ni dawa banbu kowe ka ceget ha nong ceram kenang ba ka jingrung jingmi jong kini ki barjala kan yo ya ka jingkhing ka ba bat kin yo ro ya ka jingtip ka ba benia ba nai kimi bat nai ki wan bat kai ka purpose ka bi ka ba ki wan sya ka ni ka jela jongi kenang ba kanam don kano ka jingma ne kano ka jingsungsi ya ka dong ka than jongi tetang